Hello guys, welcome back to my channel Kasih Free for Information. Thì mentang in ye page kumno ban snack to ka red custom ne ka custom sao ngati ba bon aprang jong pidang wat kumno ban snack to custom nomor ki aru tang ar kanta hi ar le ne la kanta kumta kadai ka limited custom larangi yo maknaru kanam ne ang to kabumut marsin yo ngi haban create no khnang bangin yo ban la kai custom daga to ka custom masao te nginam slam to ngin stang no ki video te mentangin page kumno ban sna to custom basao mah te shopping page ngin ye page wai kini ki gon kumno ka best ne kim best kini ki gon te ngar comment phi ba phin shim ye ngin yo tang ka vai na kini mah ya M41 UMP bat ka to ka M60 ban ngar comment phi ba la de phim don skin SMG phila ban shim ya kini ka UMP bat lada pila don kiskin kum ka double rate of fire lene double damage pila ban shim ka M4A1 ru nomor kene ka M4A1 ru ka besi nomor ka don ya ka accuracy bat ka to ka double armor penetration te ka kham klan ban penjat ekivest lene ki helmet te kasama pi kat ke ba pis ngo bang man sim nik nik artili henry ka to ka M60 te lada pi kam ngim khamra ramo te dairu ka bhai te ngin claim swai kine namar ka kivit palat ba sao kumne te kane custom ru ngin sai page kumno ban sna shibit andalang ngila dap check lu di kine ki tier gitar ki ba ka free fire kan sa yangi ban ya kine ki glue wall pan kan aya ka arhwetrik kadon ka tournament te ngi haban pendap ya ka new luck live watching apa YouTube kada ba pipe ru tang ba dap new luck live watching te ngin ya ne glue wall nung tip kin ada urudim ne kin a free te lada ki are urudim ngan sa a par video sapi te lada ki shu a free kunto ngin shu claim ba namar ki shu a free mo menta ka free fire kala kham a bhate kiskin gon nim tim namar kai in tharai na ka jing luna ka jing la ka jong ki player mo te ka kring no kumne kala no kumne khnang ba kan kring ki to player bala rim ki bala kham nya ban la ka te ka kham kring ki ken nang ba king man pha biang ban la ka biang kum man suwa mo ban bon nong download kum ta terbat kene pat ngin yo ha ka arusan kene kam de nginum yo nang ne ka show update ha ka arusan tring ngin kan kin wan ra biang ye ka kontumai artli kene ka G36 bat ka M24 ka ne ka sniper kene ka M24 ngin tip ngin set kuno kene ka kalong kuno ka damage tharai sniper mo ka kam yui te kene pat ngin sai pe anda la dev update te menta ngin ya pe no kuno ban snayak to ka customer kanang ba kanam slam show ko te ngin snan te menta ngala de ban invite ikni ki armut kene floor nga kanang bangin la ka andang la dev create ekta custom te ngin ngan sukan ep hang ne kuno ban create te mentangin lethet shwa ya ban lethet shwa na to ka mish next to ka event ka bang la bende mission ngile ya itu kan ngar kane ngi shu anang ne ki shu a tang to ar la kan ta te ka mun ngi haban create page kane mo kembang la ada itu shwa pi ki ar la kan ta te ngi haban marsen yo mar create larangi tangsis ngi kalaja marka limited mo te la ada bantiet satang bansna te mentangin create no ekne custom te larangi page hangne nginom yo ngi yo itang kane ka art ta 100 ngi create pat kami kane bestem te kuno ban create to page wanam skip kane ka video kana wa pin tip te
ngin aswai password lat liki zero ngabe lat liki zero namar kenang ba nganam klet iki password lada kuno ko jamo te le class squad ni create kumne kumba sai create hendrai le game competitive store ka bamut kene ki angne te katba aru kelong bet namar competitive store ka bamut ni tane kedon ka Desert Eagle kenang ka kamsuk mo don Desert Eagle te kene ka red custom ka don hang ne ken advance setting lada page ne bas stem leranga on kene la sare tang show off kene kala stem biang custom te on kene bat sa check ki tier ki ba pin ra ne ki mo pila ban ra ki vest level 4 helmet level 4 kat ba pikwa ki sniper ki MA2B pinje nang ne ken ke vest level 3 ki klemtik ngatik mga kenang bang kandon vest level 3 but leje economy sa klik hang ne kene ka round ken kalong kadon haru katsan round andre nga klik no nga jet tangkhala ngi select ka tangkhala round ka biang ni kam yo bon sen te kene kam dai tang si sen andre kat pempat kut kene ka ar kantang ila ban start sausen sen kat ba pidang don ka por kene ka ar kanta pila ban start ban kene ka pisapat pila ban ngasang jencar te da dunap sam jencar ba te ngan ano full kene ngan clean no full ni round 1 round 2 ko bumut ka round 1 ki ai tang san spa but ka round 2 ki ai pinda spa te ngan klik ngan ano full mo namar ka jenjar te da dunap pisam ke jenjar ba tau da nga klik no ne pisa full thet kat bedon te menta ngin confirm no angne pe la le sa page bhai kene ka competitive store leda pikwa desert phila bana competitive store leda phimkwa desert pat ongbai da ai kene ka random store ka don hi tangba tang ki ai ka uzi bat tang ki ai ka desert ta ken te menta la dat tangkum to hi ngin invite no ki player dungi ngin lakai te menta kini ka video te skawe pan aku akan kapan ke klub ba things na ban like dan subscribe kini ke channel dan la upload din video dan dan notification button dan tetapi itu ya share di klub mungkin makin kita mau bantu mau kerja hal dan itu kita senang dan kita kiru kin chicken kemudian create